Hadien ba da ki phew phew snem ba ka shnong Kylla Pangti, ka shnong kaba dang hap hapoh Umroi constituency ha Ri Bhoi District, ka mad ïa ki jingeh kiba bun rukom khamtam ha ka por lyiur, na ka jingbym don jong ka jingkieng ban jam na shiliang sha shiliang jong kawei ka wah, kaba la pynjynjar bha ïa ki paidbah kane ka shnong, bad ïa ka jingeh jong ki paidbah nongshong shnong ka shnong Kylla Pangti, la lah ban weng noh hadien ba u MLA ka thaiñ u Bah George B Lyngdoh u la pynïoh syndon da ka jingkieng kaba paka ban jam na shiliang sha shiliang jong ka wah, ban suk ka leit ka wan bad ka kit ka bah, bad kumjuh ruh kiwei kiwei ki jingdonkam. Kane ka jingbym don ka jingkieng ha katei ka thaiñ ka la wanrah ïa ka jingjynjar ha ka leit ka wan, khamtam ha ka por lyiur kaba kane ka wah ka heh bha na ka jingjur jong u slap, bad haba wan ka pang ka shitom kaba donkam ban ïalam hospital ïa kiba pang kiba shitom, bad kane ka pynlong ïa ki nongshong shnong ba kin shu hap ban bah ïa ki nongpang tang ban ïoh pynpoi sha ki jaka ai jingsumar, bad kumjuh ruh ki nongrep kiba donkam ban kit ban bah ïa ki mar rep jong ki ban pynpoi sha ki jaka ïew. Ïa ka work order na ka bynta ban shna ïa katei ka jingkieng la aiti da u MLA ka thaiñ u Bah George B Lyngdoh sha ki nongïalam jong ka shnong ha ka 23 tarik u bnai Nailar 2022, ha ka jingpynmang pisa kaba 23,66,700 tyngka, kaba la pynïatreilang hapdeng ka NREGS bad ka MLA scheme. Bad lyngba jong kane ka jingkieng kaban sa shna, ki paidbah ka thaiñ kin ïoh ïa ka jingmyntoi bad ka jingsuk ha ka leit ka wan, ka kit ka bah, bad shibun bah kiwei kiwei de ki jingmyntoi. Order, kum ka dak ka jingkmen, kum ka dak ka jingpdiang sngewbha ïa kane ka kam, bad ha kajuh ka por kum ka jingsnoh kti lang na ka bynta kane ka kam kaba khraw. Te nga kyrpad i rangbah shnong, chairman VEC, secretary, BDO ban ïa wan shakhmat na ka bynta kane. Ha kane ka sngi, mo, da ka jingsakhi lang jong baroh ki paidbah nongshong shnong hapoh ka shnong Kylla Pangti, jingdon jong baroh ki longkmie, ki longkpa, jingsynran lang bad ka jingkyrkhu kyrdoh na ka liang jong BDO bad ka block baroh kawei, na ka liang jong nga kum u MLA jong Umroi constituency, lyngba kane ka scheme kaba ngin ai ïa kane ka motorable bridge with check dam hapoh Kylla Pangti VEC ha ka dor kaba 23,66,700 tyngka. Ngi aiti kum ka dak ka jingkyrkhu ïa ka shnong bad ka jinglam lynti shakhmat. Te ngi kyrpad ïa ka shnong ban pdiang ïa kane, ka secretary, bad katba ngi dang pdiang sngewbha ban ïa thap kti baroh. Ka shnong jong ngi namar ba nga ïohi bha long ba ka shnong jong ngi sa dien bha, sa kyndong bha. Haduh katta katta jingsa kyndong. Halor ka jingsa kyndong, halor kaba ngi nongshong shnong namar ba ngi bieit. Kaba ong long bieit ïa ba kumne. Haba i sap ngi la wan, pynshai i MLA jong ngi la wan, pynshai shnong jong ngi, ka dei ka sien kaba nyngkong ngi lah ban pynpoi ïa ki ba halor, kaba ong noh. Ban peit na ka bynta ka ïa ka shon ka shnong jong ngi. Long kane ka sien kaba nyngkong ngi lah lang ban rah bad BDO, lehse ngi lah ban rah MLA, ban pynlong lang hapoh shnong. Ka jingshisha te ki paidbah shnong kin mih paidbah kin ban sakhi lang ïa ka jingshisha kumno kan shem ka jingïa hapoh shnong ka jong ngi, ka jingjynjar. Te mynta pat la bata shnong lehse duna pat kumwan. Tang ba man shakhmat lang ngi dei ban sngewthuh kane ka DC ka long ka jinghikai. Te ha kajuh ka por ruh, ïa, ka la pynpyrkhat ba kumno pat ngin leh ïa mynta kane ka jingkieng. Namar ba la sngewthuh ba ha shnong jong phi la ïoh ïa ka jingkieng mynshuwa. Kam dei ka kam kaba thymmai. Kam dei ka jingangnud kaba thymmai. La ïoh ka jingkieng mynshuwa, la ïoh ka jingkieng mynshuwa. Te ïa kata ka jingkieng tip hangno na hangno, kham da kano kti ino ino, ngi i ba kham poi shano shano. Te lada kham poi shano shano te mynta ka la poi biang ha block ban pyrkhat kumno ngin ïaleh, ba lada ngi ai biang kane ka project kaba mynta kaba pynïa ai kata ka jingkieng, kumno ba kane kan long noh kata ka structure, la long noh kata ka jingtrei kaba skhem, kaba ngin lah pyndep naduh ba sdang haduh ba kut. Te dei ha kane ka bynta haba ngi phai sha ki nongtrei job card ha ka shnong jong phi ngi lap ba ki dang duna palat. Ki dang don tang kumba 89 ngut ki nongtrei job card. 79 ngut. Te 79 ngut ban shna kane ka jingkieng, ka mandate teng teng kato ka 40% kaba ngi pynmang na MG kam kot. Te ka la buh biang sa kata ka dak jingeh, nga la kren bad ki rangbah shnong, ta sa uta ka dei jingeh ba namar ba na ngi kheiñ ïa ka material phi ym lah ban pynmih. Ngi kheiñ ka mandate ym lah ban pynmih. Te dei hangne shu ban ai khublei ïa MLA jong ngi, i ba na ka liang ka jingïa sngewthuh jingmut bad i rangbah shnong, i kloi ban ïarap ban ai bor ba biang sa khyndiat ban kyrshan ïa ka bai material. Te dei ha kata ka rukom phi sa i ba u BDO don hangne ka por bad i MLA. Te phin baroh na phi phin lyngngoh balei ngi ïa wan. Ka dei ta ka daw ba na ka liang kane ka jingkieng kaba ngin ai mynta hangtei hapoh wah, hangtei hapoh shnong pud jong kane ka Kylla Pangti. Kan ym lah tang na MG ban tei ïa ka. Um lah tang na ka liang ka MG ban pyndep ïa ka. Te ngi donkam ban ïano re ïano ban kyrshan. Bad sngewtynnat ba na ka liang i rangbah shnong i pan ka jingïarap na u MLA bad u MLA u long ba kloi ban ai ïa kata ka jingïarap. Kane ka long kaei ka jingïatreilang, nga lah ban ong noh. Kane ka long kaei kaba ka dei ka jingsdang ha ka shnong ka jong phi ban ïohi kata ka jingïatreilang. Te namar kata nga kum u BDO ba don ka bynta ba kaba khraw ban ong ban wanrah ïa kita ki roi ka par ha ka shnong jong phi lyngba ka skim jong ka sorkar pdeng. Nga sngewbha ban ong ha kane ka por ngi la mad ïa kane ka jingkieng mynshuwa, ngi la ïohi ba ngim lah pyndep. Hynrei mynta mynshuwa ngi kynnoh namar ba ka jingtrei ka long shimet, lehse trei da mano ngim tip. Hynrei to tip ba ïa kane ka jingtrei kaba ka work order kaba yn sa ai mynta ka sngi, ka work order kam dei shuh kaba rit. Haduh 23 lak, la jin poi 24 lak kata ka jingtrei ïa kata ka jingkieng mynta. 23 lak 66 hajar kata ban trei ïa kata ka jingkieng. Ong ta ngin sa sam mynta ka sngi ban ai ïa phi bad kiba phi phin long trai ban trei ïa ka. Ym shuh da mano mano. Ym don shuh mano mano ban mushlia, ym don shuh mano mano ban batai stad. Hynrei ma phi hi, da ki kti jong phi hi phin tei ïa kata ka jingkieng kaban pynïasoh sha ka shnong ka jong phi. Dei hangta phin sa sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingtrei kaba phi hi phi long trai. Bad nga la kyrmen ruh ba da ngi la sdang ïa kane ka jingtrei, nga kyrmen ruh ba da la ïoh ïa kane ka jingkieng, to ai ba ka long to budlum ïa ka shnong ka jong phi. To ai ba kane ka jingkieng ka long kata kaban ai phi ïa ka roi ka par jong phi ban pynpynsuk nangne shakhmat. Ba khlem da thnum shuh la ka lyiur ne tlang, la ka slap ne ym slap ruh, na ka liang ki nongshong shnong jong phi baroh phi lah ban ïoh ïa ka jingmyntoi. Kane kaba ngi wanrah mynta kan ym dei ka jingmyntoi shimet armet. Kam long ka jingmyntoi tang ïa uwei u ar. Te ka long ka jingmyntoi hi ïa phi baroh ka nongshong shnong. Wat ha ka pang ka shitom mynta lada heh ka um ruh ngin ym khuslai shuh. Ki khyllung ki longkmie kiba don ki khun ba hap ban leit check up man la ka por sha ki PHC. Lehse shane phi leit sha Tyrso kham jan lehse dei na Mawklang. Mawlasnai. Phi leit Mawlasnai mynta phin ym khuslai shuh. Namar ba ka surok ka ban ïaid sha shnong phi mynta la suk. Bad ngin ïa kyrmen shuh shuh ba ki project bapher bapher, naduh kane ka CC road kaba ngin sa leh, lehse da ngin la dep katu ka project kaba ngin shna ïa katu ka jingkieng, ngin nang lah ban pynwandur shuh shuh ïa ka shnong jong phi.